Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Unong mare Bapaw ke Jela, Kresstarjune Pathaw, ulawan ha kekerdan kebaar ha Sohra International Half Marathon, ke Basaw, ke balalong ha ke arpunyo terik unai lur arhaja apusan ha Sohra. Uni urang ngayala kai, uba nagas nong umtlong nong tliu, ke ha Eastern West Khasi Hills, ulala ban pendep ha ke shikenta lai minit arpu khandai second, jangka 21K elite, ha ke liang kishinrang, ya kekerdan meningkong layo dau Danish Kumar ubala pendep ha ka shikenta lai minit arpusau second bat ubalai uravi ha ka shikenta san minit lai po second ha ka 21K elite jongki kenthei la job daka tamsi singh kabala pendep ha ka shikenta khat san minit sau pupra second baar ka tidi adhana ha ka shikenta khandru minit khanyo second bat kabalai ka sanggita pal ha ka shikenta arpoi minit lai second kat baya ka kerdan Basaw layo da ka Iutiful Tympuiñ kabala pendep ha ka shikenta sau pu ar minit sau pu lai second habapai shaka 21K megalian ha ka liang kishinrang la job da u yo bor lang nong spung da ka pendep ha ka shikenta san minit arpu lai second baar umonas bongrung ha ka shikenta 100 minit lai punyo second bat balai u 1 bok el mauplang ha ka shikenta 100 minit sau po second ha ka liang ki kenthei jong ka 21K megalian la job da ka pranai kendat kabala pendep ha ka shikenta arpunyo minit arpundai second kabaar filenza hansepi ha ka shikenta arpundai minit 100 second bat balai ka Bethlehem Grace Makri ha ka shikenta lai pusau minit pra second